Kisah ngut ki runar bala keno don kti ha ka leit lute yak petrol pump ha Umran Ri Bhoi district kila Shah no ha ki pulet ka Ri Bhoi ha ka lai ngut la kem da ki pulet ka Ri Bhoi bat wei pat la kem da ki pulet na ka Nagaland ka badai halor ka jingkeno don kti ban lute ka petrol pump ha Umran ka bala ja ha ka absan terek unai lar ahja arpsau dang step perngap kini kila Shah kadai kat kom ka jingbot din ki pulen ka Ri Bhoi halor kam kat duma bar ujor ha umsning police station kat kom ka case number khat ar nai bri ahja apsau bala ha ka kendon lai spa khandai a riu BNS ahja apulai halor ka jing sha lute ka petrol pump ha Umran Dairy kini ki plasha kem menta kasngi ki kentop yau bokawi zimomi arpusan snem kerta na veterinary colony Burma camp di Mawphor Nagaland u passion lam laipu art snem kerta na Burma camp urban house block 2 di Mawphor Nagaland u broken guli kepu khatpras snem kerta na real bazar di Mawphor Nagaland bat weipat bala tip kerteng kum u tesalipi Arpun riu snem kerta na di Mawphor Nagaland bala yo kem da ki pulet ka Tilsang district police ha ka bala wanra Ri Bhoi manai tish ki pulet ka Ri Bhoi bandang pelong ya ka jing token yakini ki runar bala Shah kem lara no menta kasngi Shah ka district court hanong po bat ki pulet ki lapan por sansngi ba ka district court ba kan ai por na ka benta bandang pelong ya ka jing token